Tahu mentang ini apa je kini ki topik ke berdebat ka entet juga berdebat ka kitiar tahu jing tip mah kini ki long important bah berdebat ka paper 1 ka paper 2 tong ini apa ki kini ki tiar tahu jing tip mah teka baning ka tiar tahu jing tip ka dei kalat ne karukom ka ba kinoi kai ki penan kam ban snu thu bat ban bishar ki jing nang jing tip jong ki kena kini kitiar kiara ban tip la ukna ola sutu la unang ne empat bat kumno bat ai jingrap susu tangi petnya ki jai tiar do jing tip ki ba kongsan tika ben kong kadai ka test ba tho mo writing test te ka ikan ka kates ba tho kadai ka ba penan kam ba ki school kum no kai wai test ki namo ba kum no bagi kana ki la kum ki jaj mo kum ki jaj mo kita ki jaj test mo kum ki la se kum ki short MCQ ki short answer long answer to ka pe ka jing mun toy mo apun i bhai ka jing nang jong u khna to ar ka di ka test ba kren oral test kina hoi kai ki kili daka keten ukna ujubab daka keten ru mut ke jing mun toy pen i ya ka jing kren jing su tu bat jing perkat kan ni kembali ke performance based assessment tapi itu ke jing mut performance mah te ukna ule daka kam kum ke project drama ne science experiments ke jing mun toy na ka ne mo ka dai i kum no u kami ka jing tip tu kum kena udon ka sap mah tegmut pi aila te kena mo ulaban le kini ki jaj tenge pej sakene we pat ka barsa ko ka checklist tekene ka checklist kam important pha mo pat kai kene ka checklist kan ka list kalong ka list ban pen i ba pen i la ukna ula ne em ban le ya ki benta ki ba dot kam kum ula ban tho bha ula ban kren ha ka public speaking tekan barstan kali undigital record kene ka important bahamo kene ka undigital record kene ka don haka paper ka development and pedagogy ka don mo te kai kene ka asor record mo undigital record kene bantho ya ka jing ya ki jing long bat jing trei jong u kena manla kasngi patata ban page binya ya ki jing long jing mut bat rukom le jong u kena haki bentah baper tetapun pagong haba pej ka akor jing im paman la kasngi bat kejing dia trailang jong u kena tek sepakan riu pat kedai ka writing skill skai kini ka writing skill mo ka jingmut kali ka tiar ban ai ka jing besar ne score halor ka score halor ka performance daki kedan kum ka excellent good average but poor mo Perwek poin kong ban ai mark poin halor ka jingla jongu kena example kedai weight hadu sanmut por to excellent tekan nomor nyau pat kedai portfolio mo kai kedai portfolio kejing kemut kedai kejinglum jongki kam ne kejing shai ba ukna u latrei ha ka por barit ne bajrong kedai portfolio kalau saya kumka kejing temu mo ban pen i kejing kalabat jingroi ukna amala kipor dari ka portfolio se ketika on se kum kejing pakam ki kena mo le se ban pakam ban lum unoi kai udai ka kam unoi kai ban lum ki akam ki bau kena le mo ta ketika jimut joka portfolio nuksa kum drawing essay project report bakum ta ter tekan nomor prapat ketika self and peer assessment tekan ero kam important itu ai gaji mut jokine tekan no ban ailat yaki kena ban bisyar yala de bat yaki parlok to self assessment mut kedebe yala de kena u bisyar dala de halor kekam ma u lale te kowe ketika peer assessment tekan itu parlok school ki ai jing bisyar cha we patu kena to ka jingtmo mo ban hikai ya kena ban bisyar la de bat skutu ya kakam iwei
Te ketong space kan ka rubrik mo kan ka rubrik ni rubrik ko kam important ba by day ber ka khasi. Kan ka rubrik kamut katiar ban ai daki kriteria bat ki level ban bisyar ka kam ukna ba ukna ulah le mu ban ai ka jing bisyar ka ba benya bat syai halor ka performance. Nuksa kum ka creative writing project skit bat presentation. Tong ina page kini ki MCQ mo ki by day bat kini ki topik ni kadon lang bat nga adu ki formative berki summative assessment. Teman ko ni ka asal record ke ijing tip Jepang tahne jibo ko dikan number C mo ke jingja basisha kapor hikai. Tempat armo ka rating skills ka penan kam ban tahne ke jibo ko dikan number B mo ai jing kain taki kedan kum excellent good but kum ta terter mo de ka number lai ka checklist ka day ban page ba ka exam babi ka day lada ka dep ni em ya ki bentaba konstan jong kam taba slide ka day ka attendant ka ba d ka day ka test paper mo ka ka day number B tahne ka barsa ko ka rubric ai jing kenda ka ne ka jibo ko day ka standard bat level ba syai barsan ko ka portfolio ka kentup tahne ka jubab ketika number beri ke jing sengau jong u kena bat ki kam ba lale da u tekan number reu ka writing test ka ailat ban teu thamutun ko kadai ka jubab ko kadai number B ka sap perkat bat ka rukom tho tekan number nyeu ka oral test ka test ya hang tu ka jubab ko number C ka saban keren bat pen pau jingmut tekan number pra ka practical test ka pen I ane ka jawab ko dekan number B ka rukom ran kam ika jing tip pakai pikan yang bakandai kan ka formative mo kam formative assessment ka dai ban penan kam ha tahne ka jawab ko dekan number B ka por padang hikai ban teu ya ka roi ka san choki khana mo tekan number 10 ka summative assessment ka long ban te ka summative kadi kamno jbo kadi mesti thoi ka jingnang balayo ka unit ka test lane test ba khadoi ka diagnostic test ka pen I te hani ka jumpa kadi ka number B ki duna ba ukna udon ka jingnang jingtip diagnostic terki bistu ai ka jingmut to ngene pe cakan bar R ka assessment for learning kadi ka ade jumpa kadi ka number B formative test ba ai jing yara baki por hikai te kan number khat like assessment of learning ka long ten kadu kadi ka number B ka test ba khadu ban theu ka jingnang te kini ki assessment mo ki long ki ba important le sekala ban yara pi piru ka by de berka lumen an telum an peta kuji mabu kaya stream dan berkat sa ka self assessment ka mood juba kadi number B ukna okay ne bishar yala de number khatsan pat ka kasut ka peer assessment ka day ka ne ka jibo ko ka number A ki perlok ba bishar jingtre jongno te ka bakhan ri kong ka observation ka day ban ne jibo ko day page pat tho chapang ka akor bat ka kam u khna te ka ba khat nyeu pat kong ka interview ka mood te pi stu ai ka jimut interview ko dik ai mut lap ka jing tip ne jipat khat u khna leng baka jing ya keren number kat pra ka checklist ka keng te hang tu kan jumpa pedi ka number B lada la pendap ne em yaki oyaka benta ton bakal khandai ka rubrik ka don benta hanti ka jumpa pedi ka number B kriteria level but marking scheme te ka number arpo ka portfolio ka ailat ban page kemut ka portfolio kadi kemno kadi kani ka roi ka sanu khna haki benta ba per te tangkine ki bede bat kani ka ki tiat theu jing tip mo ki MCQ te to let's say kini ki nut jonga ki
long ke jing mentoy ni kam to saya komen mo lada kini kini jonga ki long le se ki yarap yu phi ni ki yarap ro mo ta kanang bangar ngan ah, la mo ban le kham pha ban wat bhai ki nuts ki ba kham abyang ta tang kita to kulesi bon mo